Ka seng Voice of the People Party ka la beh seng sa ïa u Pastor Shanlang Warjri bad ïa u Bah Kherub Singh Thabah halor ka jingkynnoh ba ki la kren pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Lah ban kdew ba shuwa ïa kane ka VPP ka la beh seng ïa u Bah Avner Medon Pariat, suba ïakhun ïa ka election MLA ba la dep na East Shillong. Ha ka shithi kaba la phah sha u Bah Shanlang bad u Bah Kherub ha ka 20 tarik u Ïaïong 2024, u Doktor Kara H Singh, u Chairman, bad u Bah Grospa Ryntathiang, u Secretary ka Disciplinary Committee, ki la ong ba ka jingkren jong ki ka long pyrshah ïa ka nongrim jong ka party bad ka party ka la rai ban beh noh na ka party. Ka jingkren jong ki ka la ktah ïa ka dur ka dar ka party bad halor kane ka Disciplinary Committee kam don lad shuh hynrei ban shim ïa ka rai ban beh seng noh ïa u. U Pastor Shanlang Warjri u dei uba la ïakhun ïa ka election MLA na Mairang ha u snem 2023 na katei ka seng.